San ngut kid khot jong ko we ka long yeng kilangat ha ka jing shitom jor hadin ba kila yo bam ya utit klau ubolong bi ha ka mit artarik jeliu hanong kendang hapo ka shnong Saiden Riboy district kani ka jing jia la ong bakala jia ha ka por ba kid khot jong kani ka long yeng kidang ya bam ja mit ha ka por kumba phra ne khandai ba ji men mit ya kini ki san ngut kid khot jong kani ka long yeng ki bala kempang lapan kit no mar shanong po civil hospital ba cha Bethany hospital na kabanta ban yo jing sumar na padeng kini kisan ngut arngut akila ong bagila don hapeng ka jing shitom ka bakhamjur bat sha sumar hapo Bethany hospital kini kisan ngut kid khot ka longyeng kidei ki bala tip kerteng kum ka kong laritas imli kimi wan prang singi si imli arpulais nam danikis imli khatn rius nam lari kentis imli khat saus nam bat uda uri jits imli ubadang lais nam rta kat kum ka jingathu ka jongki laong babaro kidangya bam jamit hak artarik jeliu da ka jingta tit balawan khait na ka we ka klaw hapo kasnong Umran Riboy district ki laong ru bahadin kani iwe hadin iwe kilapan iya kadak jong ka jingshitom bat sedang ban pri bat kishin bat data hadu kapor kumba shipau hadu khatwe baji minmit bakila sedang ban shitom jor batlat hadin balapan kit no yaki marmar shapo nongpo civil hospital bat yaki kat tu kat ni naki ki bala shitom jor lapan kendria no shapo Bethany hospital la ban kedo badang ha kasing satjan balala kabakum kani ka jingjia bam tit balong bi klajia ha kasnong sapai West China Hills kabla shim ya ka jing em jong ki sangut kun thop lai ngut khna red bat ka we ka long kmi porsi sedang arjin ke bam ja bam lipat lele tu por itu sedang coman sendrang tu nu prabuji tak sedang telat sendrang prabuji ke alam ya man sendrang siapa sebelum sini orang bumi para itu ngaris prabuji rejong sedang wan beri sedang video harus setiap dia tiada itu telat ti ayam sau yang man arkami itu hospital akan drip kampung blok ini dia Orang namu? orang nakal Selamat. Pastan nang pamutar Bentar lah semua apa aram ni. kamu ni nang pergi Sebab ya. Nasa nona? Kanu na yung hiya bam ba stom no. Sangot ba stom na yung. Lon ta na rin yung ken. Po HF sa. Sa din ng kandang. Kamu na.